tu pinyo buram ya kibreu baro, tu ya it para banget, tu tiang buram yo blay, tu nyo buram yau, sim. Kani ka jing tho han khat ka khat nyong lam ong ka jing kran kolom jong Petros ka ek bola kran sikmat ka khat ka kharwe ka khat khan riu lam ong kumta ban kran kolom yakum kini ki kamram law ma ka dai ka rukom ka bala le ki nong tho men hendai ai ka nuksa kum ka jing tho jong wei jong ai Socrates nang ta Marcus Aurelius nang ta kung kiji tho jong Cyril Menander kini kinong tho menanda ki jumlien ban keren lingkot ya ka ek ba ki kin kala ban keren skmat mu Petros u perthobot ya kata ka style rukum tho kan ya ka jing tho jing ki pre ba pau pom sha ban keren lingkot ya ka ek ban keren skmat ban nyau buram ki pre barok kamut Wani tu ya ke jinglong kodo jong kibriu barok kenya khmat jong ublay. Tetep ini kawai. Barok kibriu ke en kilang kibakodo khmat jong ublay. Tang namar jong ni ka daw. Namar kidan ni ka sharp. Kita kalong kidan kenya ka sharp jong ka dur ba ka serim jong ublay. Namar bagi dan kita ka dur ka bukum ko jong ublay ka jim jong ki la kalong ki khna ki khlong ki samla ki long ka me ki long pa ki rong ba ale ni ki teman ki kro namar bagi dan ya ka dur ko jong ublay ki la biang yang ni ka bangin nyau burom ya ki abiang ni nyau burom ya ki namar ublay nyau burom hadu kata-kata de ka sawan ya ka baun menyak na ka benta ya ki bukum kita kan baru kumjo ban nyau burom kumut ban em ya ka jim ka ba kring ya ki wei pat sya ka jinget ken how Jesus Christ. Nang ta, banyak it para banget. Banyak it para banget kedai banyak teng. Ha pedeng ki banget namar ba kedai ke jing pinsisha ba ki itu yo blay. Ba kila shania how Chris, ba kila shania ru ha ka jingalam jong sim jong blay. Banyak it si para banget kedai ke jinglong jong kalong yeng jong blay. Ang chao yene su kren shai wong kum no pinut ban pin au banga it yo blay. Haba yo para banget jong pi pim it. Kabam la melong kum ta. Lar pi ong it yo blay. Wet itu benar apa akmat jong pi adin jong pi. Lese sait jong pi itu kita coba pi pin habat it jeki. Hang tapi selap long it you know. It ya nguplay. Ki banget. Kita bani it ki beri barok nak kata gospel. Ban it si para mai namar baki de kita khot jong kalong jeng. Jong nguplay. Nang ta sekali kau wepat. Tiang buram kamut ikat tu jing kla kam sumut bat bamnut melitur show. Sajan jong blay. Hanrei kamut kum kutu jing buram ka mamangi ki ngidan sa kikime ki kwa. Untuk sau pun jengau bahe. Sile kum no ngashim lu ding, na bang ngashim lu ding bile ga ibar khot. Bile kum no hoy dan ki khun ki bile kum ne ta syura ding ki mi pa ki la pet lai lum lai wa de. Ki marre jan ber kawi ke kamera ki pet ni yeng rum kum jo yo dai. Hari ini khun jengai mas chim ding ga ke baja. Iting yu ding wala dan makna ya jing ting yu ding hanrai ting pat ban wan sanga mar bara ngal ding wan wut ban kedep di kelebong jonga ya kum ka to kin ka jing ting ka bangi di bendan show play hama nya le ke bas new play les new ulas ra yu ding sempat yang abat pi ngir ngi ben le kum ka ki khon hap ki barat wan ban le ban sajan show play ban le kedep le say you play kata ada ciking buram ka boleh kuat yang api mengindat. Syao. Agak nisha. Manting buram you play. Kadai ke kamram ke bahak mat do jong wei ubrio. So sik benong tu bagay ke nisha. Kadai ke juk jongi minta. Balai kalong kumni, kumakalong minta kam tak me agi long yeng kristan kilong yeng jong pi ngakran. Balai kilong yeng jong pi kilong kum tu kumalong minta. Bar khot ni namar bahak long yeng jonga jong pi kim dan shu ya di shaping you play. Awam dan di shaping you play slur ben le kam sneu. Slur ben le ki kam ngi bishakai shakai. Aw shaping you play pat pet. Nanta nyo buram you sim kalam kebadan kam namar dan kano ka bor sinsyar ke banwan lemda ublay ken uai kata ke ikhtiar ha kita. Marublay. Usyakan
ya kaban ai let's say kata ka bos insha kan ha kita kibriyo kan kiba ibet ha insha hasha ni to igni ko upatcha jagi marong uba em ha ka po jong Petros ude upatcha niro kat uni patcha 4 juta na sya ngani to tanggawe ke story uni patcha jagi marong niro ha ka po jong Petros baru por pol long ba ka e ka baja ukwa yung bantay ka way ken ka ying sim ha ka way na kanang ba apo rom haray ule kamno nomor unum yo ya ka to te upat hang to ya ka to ka jaka karbadang thang kita kinong thang kem la ya bante la kame ta ka ding ka bapur hado ba ta ka ding kin ka bam ya babon ba ki jaka jaka himaro ni rolas dang ka ban wat ye kilang kenya ni ki scapegoat ban keno pop you know haba kado wang ki kristan ken dai ha kata ka por hiru kumjo bau Petros u apostol Paul ki syak penyap ha ki por sin sya ni em ki maro yakomu ni em ru balong kumta u Petros wang nyau buram yo mau boleh namar balada dei bo bleu ailat yo ben yo sin sya orang yo hiru sin sya